Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kalong ka kubor ka bapan par yang kriat ka kubor ka belajar Hamathura Uttar Pradesh hakajan met jong kasing sai jan katayo beladap. Karba ka wei ka khana kantai ka barang don kandai snam karta karba ka don marwei hayeng arngut ki khana sendrang ki bedang hapo ka kharpras nam karta ki badeiru ki biasa marjan batka. Kila shim kabu ya ka jingdan marwei jongka hayeng kila rung hayeng jongka kila sedang banjrong ti yaka barhaba kalai kun persya yaki kila thambor balle bijot sendon yaka kanai ka jingjia kala jia ha kapor ndus teng janmet ya thu kikmi kikpa syakilat pathai kubor kini kinang le comes new kila ring video ru ya kanai ka jing thambor jongki tak babar ngem ru yaka balada kaya thu brew kinthat ya kanai ka video ha ki social media Hadin balayo jingtip halor kanai ka jingjia mar-mar ki bahayeng kil IFIR ya kini kirunar balayalam ya ka sajaka sumar banle ya ka medical examination nakaliang ki pulit kila kemno ya kini ki khana runar bat lapangat ya ki ha ki kondon jong ka an